ka jing ko ble it ya pi baro snow ya kani ka jing kren yin ya pek benta hakani ka khaletman shapang ujumai unwan ka jing kali kalong lano jumai unwan manu be ya tulpa ba ujumai unwan tu gini ya pek ka tu ka ni ki benta jong ka ktin ble habau jumai unwan ka jingjat ka bakraw kan jia ka pertai dan jumai barit ba syupen ki malumala dan jumai bahe ba ka jing penjat kalong ka bakraw dan ru jumai ba wanra ye ka jinggar ku ka bakraw kat kum ke history la yatu bau jumai ula juwan nadu mendai bat ka dang jia du menta haba kini ki jumai ki wan ki pen kalai ki lum ki tem ki penjat ye ki jingtei ki penyap ye ki briuru om don bod briu bala ban bat la ne ban pen sange yau jumai haga bible udan jumai ba penjat ba udan jumai balong jingkar ku ujumai ba shisha balajia haulum sinai ka kendau kala kenyu haga por bo bleu ai ya ka shipo hukum ka kendau ka ang bat ka ngui yau kora datan baru abiram haga por ba kila yeng yele persya yau Moses ka jing penjot ya ka nongba ba khot plain Genesis kat kendai arbusau la batairu ya ka jing penjot ya ka Sodom bat Gomora kala ngam bat kala kalalong ka dureo bayam ujumai ba kraw la wan hari klaw bat la pen klumar ya ke jinga lenti ki kon Israel ujumai la wan ban pen telun yo mau khang ka jingtep u Jisu bat yo Jisu la pen mi pat u Paul ba usila saying bandi ha Filipi jumai la wan bat la pen kenyu ya ke ying bandi bat ki jingkang jong kala pli wang bat u Paul ba usilas kila mi shabar lanu jumai un wan jia ya ka jingwan ujumai bakraw hakini kisni ki bangi immenta omdan mano bala ban yatul pa ya ka sngi ya ka por banaynes nam lanu jumai unjia kadai ke jinjia ka bakendet bat ka bama jumai uwan rengkat ki jing penjat jing shepting bat jing klumar jumai namar bom tibel pa hab ban supen kre yala ke jingem tuai ke labamut bat penbet yala ke jingem banom yap hagapok manu ba yatul pa syapang jumai ujisu yatul pa syapang jumai ba unsawan ki sngi bakadu kabalong menta hakini ki sngi jongi menta kan kumu Matius arbut saulenon khot banyau ujisu yatul pa bagi jingken yu jumai kin long habun ki jaka ia snow batip bau jumai ba kraw le jia ka ri jongi jis pas nam menchua Henry Mentaru la pen scam da bon ba ki scientist balakot ki seismologist ki ba pule bar wat bania syapam jumai ki jingat pelung ki jingdan syapo kendau ki balatip bar wat bania yakani bat ki wai kini ki yatul pa kat kum ka jinglap jongki bau jumai ba kraw unwan aga state north east India jongi bat uneu jumai unwan ra ke jing penjat ba kraw kini ki jaka tang ba kimna banyatu lanu kan jia iyo snawi ke jingki jumai ba he apo Nepal agi snem baladep baru jumai ba kraw balajia haga arbo pratre umat arjar arbo san Myanmar ba Thailand kabla penki wat ya ke north east India ru hakabada ki hajar mut ki brief ki la yap hakini ki ri bat ki la ja bat ki jingjot ba kraw ya ki ying ki sam ba ki lenti sengking jumai ba kraw undang wan bat jia kini ki sngi ban pen boot saga yap tem bat ganem sniu ya kani la ya tulpa da Jesus Christ ba ki sngi ba khadu kan sajia hake kitab jing pen pound riu len nong hadu kan riu len nong la ya tu iki jing jia ki berserkai bagi jingjan jar ba bahkan jia ka pertai rengkat ujumai ba kraw un pen ki ya ka pertai hakaba ki taulenong ki ngambat ki lum ki madan ke jinghap ki met beneng
ban tengku hang ka pertai kaban penmi ya ka jingkenyu bakrau ha ka bau briu un wat ke jingya bru un nam shem namar ka jingjenjar ba ka kodit ba ya ki briu bom briu blai kan so wan ha ka ni ka pertai para lok bai wat kain sting ya ki jingjia bala ya tul pa dau jisu la dau briu ya tul pa u blai unang la ban pensangai and rela dala ya tul pa dau kun jong o blai wei ban pensangai tu tip bakan jia shisha klempet nyimla ban duai ban pensangai yo jumai namaru jumai un jia shisha yila ban duai bat penkre bau blai un sumari yang inau jumai and rela dangi ha ban lek no ru ngin yo ye ka baneng kum ki bangai bala khapat bat bala penkre man gasngi ban shem baru try blain kerku yakani ka ktin jong u try being a duai ka tenga do jisu ba ya baro ki bala yo snow yakani ka kubor yakaba ka jingpen jot ya ka pertai kan sejia komba ka ktin jome ko ong ba yani ka pertai on the thangno da ka ding bat nadu ki joten rai kan kum ko peting bat ya ka sinmeneng on klino ki benet met meneng kin hap bat ka pertai kan ya jano bat ki jinjia ki basirkai ki basniu kin wana ka pertai and re yarap ya baro ko tribe ki briu ki ema ka pertai bakin penkre ya la ka jong ka jingem kin pedang yo jisu kin it la ka jong ka jingem but what kini ki be your snow ye ni ka ktin try kin kalaba mot ki pen bet ya la di kin traino nam ta ka kam jome ke bagi dang buteng ablai kin ya no shakman bat ke jinglet lot le swai ke jing paidin bat ke jing kain sting ye kam jome try bi wan ra iki shakmat bakin tribe ha bat ke dug bidang imang ka pop bat ki bom shomla pen krel je ke jing im I kin kalaba mot kin shem yo try yinga sem jongki bat ke jing im joki shemet blai tu da kerku palai ru na ki jing ma ki basirkai bat na ki jing yap ka ban senjia ka bangim la ban tip abau jumai unwan ngila bandai bagi dang yo tiap men nengit mi habar dingi syong hakikot lem ni hakali ni hakidudu ki jaka metip me tangga way try to re ki briu ki bangai hame ko try but I bagi bam ngai ru kin sngo tu kin wat yo blai but bagi jing pen im bagi jing da kan wan na me blai tu da kerkui ka ri jongi kerkui ka north east India kerkui ka ri but ki sim bakodor kinam yap klem ke jing tip yo Jesus Christ na ba ya kaninga duai nga pa na kertengu Jesus amen.